Ki ong ba ko jantia ko don kam shibun ko paisa kata it depends how nong pelut ladau kwa ban pelut kata kala ban lut handai ki pai ba kim ju dawa ya ko paisa ki pai ba ki don kam ya ke jing ye dei jong candidate nga job da ke jing i jong gi pai ba ladau pi ong ko paisa ni wat ka tu ba ke ai lat yang ban pelut ko ba arpeu na arusan la kata rong ngim la ban pelut kata ke de henry ke jing i jong pai ba don kam ha ban job ye ke election ho ya let's say pi don kam ban di sha lani ban ai niang ban le lenti kata te is different thing mo don kam hi henry at the end pai ba banong ban di ban the ye ko vote nobody can de nong jaintia ni shaki wei pat ki area jong ke state ru ngam tharai ba ki pai ba gin sneutanat ban ai ban shim kata ke 6,000 ban ai ko vote namar ke ni ko vote kalong ke ba koridor hadu kata ke bala banjit yo chief minister yo minister ya kini ke post ke dei lang ba to ke shi vote jong pai ba tinga seu burom ye ki pai ba jong ke East Chandian Hills but ya ki pai ba jong ke Meghalaya hi bro ko wei ba ki jet economic mat da ke jingsel thu umdei da ke involvement jong ko paisa